Hadin kecihikai kebacerong bah jong ketukelanong kebasan berkat doa ilarak mempendap yaka. Berbentang sengipat ngin pedeng ya kata kejimpuli ya kata kejihikai jong ujisu halor jong ulo. Kumbar syupkan maui pipa hakalanong kebasan ngilayok mempulih kumno ujisu ukuran sepang jeng hukum. Kejingnya de jong ubat kini ki hukum badru ya kejing batai ya ki hukum babher. Bar ujisu uya beteng ban hikai haki ke bahaya ngi bangin le. Bat kata kalong bangin i ya kinong shun jungi. Bat hakabak hadu jong kini kelenong ngilayok mempulih ya kata. Tumentangin beteng ya kini kelenong keba Hendro. Kan pulih ya kadekot kebanengkong kabongkum ni. To sumar ba onom le ya ki kamba baha jong pi hakamat kibriu. Kenang ba kin kemi ya pi lemda kumta pim don nong haukpa jong pi ubah abnen. Hasyua bangin ngam jeliu ya kani kelanong. Ngakwa ban iya tho pi bangin stress ya kani kebentah. Kani kawe kadekot. Haka jingsha kalongkum kata ka ba ai ksai lani ka ba pli ya kani kadekot kebat saput. Lengan puli biang ya ka kumba kalong. Tu sumar ban omle iki kamba bha jong pi hakamat kibru kanang bagin kemi ya pi lemda kumta pim don nong haukpa jong pi uba happening. Skot ho ya kani kadekot. Kani ka kentin babha hangne kamut ya ki kam kababha. Kabakentup ya kita kajing ai sya kibaduk. But hoj kamut kanu ka kam kababha kabangile. Baru ujisu uong ya ke kabakongsan baha hangne. Uong wanam le ya ki kam babha jong pi ban pen i ya ki bru. Lani wanam im yang katakan jing im kebakan jaman sim tangman pen i ya ki we. Lani fikan mau hakatuk lanong kaba san. Ujisu uhikai ngi uong kumne tolong pi ki bru ki ba skaurit hakaman sim. Nang ta uong syu tolong pi ki ba isen e. Nang ta ki ba terang ya ka hok. Nang ta kiba i ya kita kinong shun. Lani kiba long kita kinong shong jong kebanek. Bar shisha lada dan kiba im kumta kibru kiong ulong shisha ubriu ubadap daga kenjaman sim. Keepat kata kajing kaba ujisu kedau hang ni. Pistang ban le yaki kamba ba. Henry daka jemut kaba bakla. Oman bersengau bahaya ublay. Henry bantai ialah kejong kekerdan ialah kejong ke status hapo jong ke balak lani hapo jong ke imlang salang. But kalong shisha kumta hakni keski hakni kejuk ke bang imenta. Teng kam de pangjong kata kejinglong ke bakan jaman sim. Penban tangman pen i bangi long ki bru ki bakan jaman sim. Ngi imma tangman pen i ya ki we oman pen i ya ublay Henry tangman pen i ya ki we. Ngan ai pi da kenuksa kanang bangin sengot ho syai bahaya kini. Perkat pi yanu habangi duai haka cakap ba. Haba pi duai kawan hapo jong kejimun kejim perkat jeng. Ke ke baki berukin perkat sepang jong kata kejim duai jenga. Kum kata kejim perkat kawan. Lada fi duai bah ki berukin ong ani uniti ulong beru betap da kejak kejing long ke bakan jaman sem. Henry lada fi duai tu tetek lani kejim duai ke ba kulmar. Ki berukin ong ani balai uni beru duai. Bar klem kajing poi perkat jong pi kayat na ublay sya kibriu. Namar haga poro pi duai pi persyang ban kerannya kita kentin kiba pher kiba lak ban ketak ya kajimut jeng perkat jong kibriu. Bar ka fokus ke jong pi kajing kemi jong pi om sya ublay Henry sya kibriu. Kata kalong ke ba ujisu umaham hangne. Ke ba kongsan kabangdon kam man pej hang ni. Kani kajing ong ujisu kam syam persya ya ke ba ulakran hakatuk lenong kaba san. Uang tulong pi kajing syai jong keperthe. Pej ya ke ba pher pa hang ni. Ngide ban trei ya kata kam kaba kibru kilak ban yoi. Henry om tang ban pen i ya kibru. Pi kajing pher hang ni kadai kajimut om kakam. Hakapor bangitre ya kanogo kam kabangitre om tang man nakamta ban iya kibru Henry nakamta kaburom kejau boleh. Kajing shisha ujisu ong lada fitre ya kanogo kam
na benta ka jing yo i jong kibru kata ka jingaro jong kibru kalong ka bainong ka jampi tangkum tahi om don shu Henry lada fitrei na ka benta ublei te kumta ka bainang jong pi kan wan na utrai ubah bedeng Henry hakini geski don kibru ko ong kibo ong kumni om lele ke ei ke bapile just do it Henry ujisu sngau ya hap ya kene hot kalong kabadan kam ha yang ibangin le kita kikam kibabha Henry balai phile ya kata kakam kata ken kalong kabakongsa ublei unom petang ya kakam kabapitre Henry upe shwa ya kadonot ya ka jimbut halandet jong kata ka jingle ke jompi kumta ngilaban ong kandengan khot ka hika yangi bangin lebha bangin imbha bangin yarap yakiwe Henry barok keli hatu yakini ngale nagamta jong ublei ne ngale yaki nagamta jong ubreu namar hagabakut ubreu ula man yo i tang yakakam Henry ublei unom pet tang yakakam Henry upet ro yakataka jingmut halandet jong katakam kabapile bat kata galong kabakongsan menta tungin pai syagar khot kabaar hadu kabakasau ngan jupuli ki barakhot kakte jumle ka bongkum ni namar kata haba bele ya ka jingle isne what put run sing hashwa jame kumale kinongle arsap hasan kok bat hagalen tishnong ba kin yo burom na kibru hishanga ong happy kila yo yala ka jong ka bainong kad khot ka lai Henry mame haba milale dakata ka jing ile isan a wat ai bagakti ka diang jamekan tip ayu bagakti ka mon jamekan le kad khot ka basau but bagata ka jing ai isan a jame kan yo long ha ka bare pada kupa jame ubayo i ha ka bare un ai nong yame ha ka bapau pi ha kitu kisngi jong ujisu don kibru kiba kwa baki we kin yo i baki long kibru kiba sngur mensiem dan kibru kiba keloit mensiem ki ai om namar baki i ja ublei Henry kenang baki we kin yo i mat bakin yoro ya kata ka jingle ya kata ka jing ai sngo sen e ka jongki ka jimut jongki ka long ka kwa baki we kin tip hadok kat no ngalong uba sngur mensiem but haga jingsha kibru ki yele ya kane wat hagini ski ki jongi romenta hot kalak bandai ba kim ju penbana pai ba shua bakin ai penban kibru ki tip kumno ban penbana ya kata ka jingle bha jongki teng teng kibru ki ai bat ki pentikna bha baki bru lene ki we kin yo sngo shepang jong kata ka jing ai so bha ka jongi bunsen ngi yo i ya kane kanai pida gunung sa khamta me hagi balang ki ba he lene ki balang hagi ying mane barem kita baik kita kejing tho kejing kan mau bat ki kertek ngayo iya kawe hakawe nagi ying mane ngalet blejing ka sengayo iya kata kejing tho bat hokum ni ya kane ka banta ya kata ka ben ya kata ka syuki lani ya kata ka ake la ais ngobha da kata ka longying lani ya kane ka kamera la ais ngobha da uta lani nga i hakawe na ki hospital jong ka balang ki tho hukum ni ya kane ka lift la ai sungpha da kata ka kunhun lani da kata ka balang lani yakini ki syuki la ai sungpha da kita kham tap me haga jinge seng he la fikan mau na ka por haga jinge seng sinot ki jinge seng district jinge seng presbytery ba kumta ki jinge seng bahe bursen yo i ya gitu ki politician lani kinu ki riu ki ba paunam ki ba long lupa ki beriu ki ba popular hapo jong ki emlang salang ki make sure baki ai ya kata jing ai sungum hajong ki om hakipla ki ai ya ka but ki ku make sure ba we pa ubru balik sya jing sing kin yo sngo kat no nga ai sungum ha sya ka balang lene sya ka jing ya seng ting ki ai arlak lailak ting san pholak ki make sure ki penting na ba barok ki bro ki bawan sya ka jing seng ki de ban yo sngo ba uta u politician u ais ngopha kata jisu ong ki la yo lupa yala ka jong ka bainong namar balai namar ka jin thmo jong ki om ya uble
Henry ke jing temu jongki pitip ya kata bateng-teng la i haga por bangi syong hagi jing yeseng tu la ngilai os ngo kumba kata ke jing tho ka ong pai chani pai changa bai ngala ais ngom ha kata ngamong hang ni ba phim de ban ai ka jing ai ngi de ban ai Henry ka jing ai ka bashisha ka long bapla Henry Jisu ugaran hang ni shpang jong kata ka jimut halendet jong kata ka jing ai ka jong pi Mene kan ngayo mampuli ya kawe ka articles ka ba ong kumni ka dan kawe ka balang ka ba kham he bar ki kwa ban ais kum hasya kawe bar ka balang ka ba khamrit hakal yang jong ka pisa financial assistant kyo but haoj kata ka jing ai jing ka long ka ba skot nat phadu ar phosan laki ai kata ka balang ka ba he ka ai ar phosan lak sya kata ka balang ka baret ka jing ai ka long ka ba skot nat pa Henry ka ai ka ba skot nat hang ne ka long kata korukum ai ka chongki fitik kuno ki ai hadin ba ladap ka jingseng shiphawaji namar ka jingseng shiphawaji kalong jingseng ka ba bon ba ki bru ka jingseng tiki khot ya baro ki bru ki ba wan shakata ka jingseng ba ki let shakata ka balang ka ba ki thmu ban ai skoba ki da ra ya kata ka chek ka ba he ba ka ba tip ka no pho phut sho eta ka chek but hagapor ba ki ra ya kata ka chek ki tem artat da kita jing tem ki jing put kumba ki le match pass ki make sure ba uwe ubru badan hapo jong kata kasnong kin tip ba ka nei ka balang ka ba he ka ais ko ba syakate ka balang ka baret hoj ka jing ais ko ba juki kalong ka ba kalong ka ba Henry ka jingmut jongki kalong ka phala kimut ayu da ka balai kumne ka jing ais ko ba kalong shwa ka jing sngot nat karukom le jungi kalong ba pherba hat haka jaka bakin draw ya kata ka attention juki shauble ki draw pun ban ya kata ka attention shaladi kata kalong ke ek ka ujisu ulama ham lupa wong ba kilayo lupa ya lakajong ka baino nang ta shu wong kumbale kinong le arsap hasan kok bat hakalentish no Narangi pai haga kitin English kende kitin nong arsap ka kitin English ka ong hypocrites ujisu u ongshu ba ki bru ki ba ai kumne ki long kum kita ki nong ak lani kita ki nong le arsap kende ka hypocrites ka kawana ka kitin Greek ka bamut ka u aktor upa ak halor jong ka stage te unu uba shule menle na shabar man ai kata ka jing ai Henry ka jimut bar ka mensim jung upat kalong dakong wei bar chisha kata kalong ka baton kamle pi ka jingle menle kalong kata ke ka bangi shupen iya ke wei Henry ka dan pat ka wei pat ka kentin ka jingle menle bat ka jing momla kalong ka pher bak lepak ngan ai pida ka nuksa don ki bru ki ba niyo skau na ka Porsche por ubru lecture pang jong ka jingdi uang ba ka jingdi kalong ka basnyu Henry hadin kato kan ni genta ngilap ba uta uju ubru boong ka jingdi kalong ka basnyu ma upat ula buai kane kamdei ka jingle arsap Henry ka jing bomla ka jong om ka jing arsap habang iong arsap long kitu ki ba shule menle bat ki ba tat ki ba kentat ni ki ba le menle rible tang nabar ka ketinjong ble ni ujisu ong shisha nga ong happy kila yo ila ka jong ka bainong ka bamut lada ka jing thumu jong phi ka long ban yo ya ka ta ka jingero na kibriu ka mut pila job pila yo lupa ya ta ka bainong pila yo ya ta ka jingero na kibriu om dan kam shu ya ka ta ka bainong na meneng om dan shu ya ka ta ka bainong bom jukut ka bainong jong phi ka long tang shipor ba ka ta ka long ka jingero jong kibriu nang tang na khot ka ba hen ka ba lai Henry me haba melale yak ta jingle isan a what I baka khti ka dyang jome kan tip ayu baka khti jom ka mon jome kale kade ka long tang ka jing ka content kren keno ki ong content keno ka figure of speech pimlam shaban buri yak e ka baka khti ka dyang jompi kale dang khti ka mon jompi mar kade ka ju ka department DNM kade ka long tang ka content keno kami semut bahadin bangila yak ta jing ai sum bhajungi ngin mailat yang tak jemut jongi bagian tip kami semut bangin
Dan kiba perkat pa ngin hadir bangi hasyo bangin ai ngin ban di adu bandala bangila klet ya ke ka bangila ai. Hendra ke ka ba Yesu umur hangne ka ong wat yaro yelade namar kini. Dan kipor ni perkat ngate ngala kam ai ngala ban ai kambon ban yakiwe. Ngate ngalong ubri ubas ngurman sem ban yakiwe. Dan ro ki berkat kumne lada ki weru kin ai kumba ai manga ka balang jungi kan kiuba uji su ang wat ngau sarong ya kata ka jingla jong phi ban ai hagan khot uji su ang ai haga jaka ka bare but ka jing ai is an a jong me kan yo kan long haga bare Baru ukpa jome ubiyo I hakabari un ainong yeme hakabapau. Ai hakabari. Ngimne ban buri ikan yake eka bangi ai. Henry naga bantaban pen I ke eka bau Jesu umut hang ne kalong. Ban pen I yake we. Bangi ai ban long kibru kibaponam. Ban yo ya kata jingiro tadi ban yo ya kata jingiro syaladi. Henry naga banta kaburum jomble. Don ro ki bakhusla ba jiayu lada don batip kat no nga ai hatungan do no ilaka jong ka baino namar ka jing hangne kam long shpang jong ta ka jing pamna ba andre ka de shpang jong ta ka jing thumu lada ka dono jepi ka kwa man yoro ya ble ka bainong pin sayo nang ta hisyo ujisu ang bat uhpa jami ubayo I yame hakbare Kani kalong ke ek bas ngutnan ba uji suwang ukpa jome uyo I ha kabare un ainong yeme ha kabapaw. Perkat ikani wat lada omdan bayo I Henry ublay uyo I. Wat lada omdan bayero lani ba ay kublay yak taka jing ajang pi ublay uyo I. Uyo I yaki kam jang pi uyo I yaki jing IT jang pi but uyo I ya kataka jing bur ka jang pi. Nangta ka jing ay kam day ka jing penlut ka day ka investing. Bona gi beri berkat ba ka jing Aisyah ka kam jong blay kalong kum kata ka ek bang isu do no ni shu berkaya ke pisa. Henry ujisu uhikaya ke ek balang belong mar persya mar opposite. Ka jing Aisyah blay kam day ka jing pelut. Ka day kumbangi pelang leningi pelum ya kata ka pisa nak mta ka bam jikut. Namar blay dalarehi ula kular ya ka banong. Kumta hakad khot ka baar hado ka basau ujisu uhikayangi what I ban pen I lani ban impress yakiwe what le ban long ki ban pen I yakiwe ba philong ki riu play what commitment di yaka jingero jangwe ban I hakabari I da ka mensin ka bakloj I ban yero ya play namar ka jingero ka bakenjam briu kane tang shipor ndreka banang jong play pat kane shichunom Nang ta shishu habangi pai hakani ka juk ka bangi imenta. Ke eka baki yo ina ka por ke baki beru ki post online. Habaki ai ya kata ka jing ai sung pai ki post online. Ki ai selson nang ta gi ong gi yerap ya ki beru ni ai sung pai ngi le ya ki kam bah. But bursin habaki le kumta ki make sure ba kamera ka on. Namar ki kwa maniyo ya ka jingiro jaki jongkiwe. Henry Jesu upun kan mawingi maka kam babha ka kam ka basisya kam don kam ya ki biru. Namar ka mainong ka bakrao kam de ka jingit ho ka de ka jingkemen jong ukpa jong pi upah beneng. Nang ta susu ka dekhot ka ba sana de ko pra. Ngan shu pulei ka kumne ka balong. Ka dekhot ka basan ko kumne. What do I kum kinong arsap? Hakani ka dekhot ka basan uji su hikai ngi yakor kom kumno ka kata ka jinduai ka badai bat ka kata ka jinduai ka babakla haba me duai ro wat long kum kinong arsap pet ya ka bas ngontat bahang ni uji su upsyam lo ong lada piduai Henry uji su ong haba pi duai kani ka kenten lada bat haba pisang tho habangi ong lada kamut if mut yo lese pindua Henry uji suong haba piduai hagawe ba kekidin ilaban ong ba uji su kemilen tiba kinong bot jong u kide banduai
Kam day lada ki duai Henry ki day ban duai. Ki khon jong blay ki day bang keren ban ublay. Ublay shem la community bagi khon jong kin jus kam jar. David haka juai sam ke jong kalau dong ka balai pu ar ka khot ka Henry wong kum ne. Uwe po uwe baro baru blay duai hame. Ka jinduai kam day kata ka ek ba ngijit. It is not an optional, but it is a necessity. Henry kalong ka ka bangi di ban le ngide ban duai ngide ban le. Nang ta susu uji suong na ba kiba I ban yeng kerpang haki sanakok but ha kidong kilat bakin yo pan pau haki bru shisha nga ong happy kila yo yala ke jong ka bainong kat kum ka rukom jong ke jiu haki por jong jisu don ar jaga ka kimpen I yak ka jinwa jong ke kabanang kong bonusin kidua haki sanakok don ki por ki pha yanu bandua haki jaga shnong leni haki lentiyo but haka jaga bakin yero ya ublay kistang ban le ban pen iya kibru kicu perkat kumno ki wekin snow bangan long ubak kenjam nasib lani sound spiritual kumno ban long ubru bastat ban duai lani kat no slam ngala ban duai don kibru ka perkat kumne ka jinduai ka bajrong ka iringkat berkata ka jinduai ka bakenjam nasib ndru jisu ong nangta ka benta ka baar ka baki pen iya kata kitu wajki kalong halantish nong pi kat kom ka rukom jong ki jiu kitun artli ka por ka bakerpang baki duai lani lightly ki jaga ki por ka bakerpang baki ju duai ka banengkong ha ka por kan dai baje men step nangta ha ka por shiteng sngi but nangta lai baje no pai sngi lani lai baje janmit but don ki perlu kiba arrange lupa yang taka por jeng kiba kata ka jindua jeng ki kan day betebok haka jaka yeu dan haka jaka beba balai kenang bagi weekend yo I bakat no shisha ki long kiba khoi Henry Jisu Ukraine ya ka jeng shisha jong ka donor ka jeng ki bakin yo pen pau ha ki bru Henry ka jindua jeng ki kamlong bet shau blay ki stress shwa ya kata ka jeng yo I jong ki bru kani kejuk aja kani kesengi ke bagi minta but haka jingisha kani kadang jia wat haka ni kesengi ke jongi don ki por ba ke jinwai pe ba haka ni kesengi kalong tang ka rong pong kalong tang kata ke jingran kalong tang kala ban pen iya ki bru haka jaga bagi kren shau play what unong kren haka ni kesengi unong kren haki nung ki jingiseng ke bakar pang ni jingiseng ba ni julap ya kini don ki por ba hadin ba utu unong keren udadat bangkeren ya kita kejingkeren keju haka por ba uduai kalong no kumba u summarize ya katu ke summar keju ya katu ke sermon keju ka ek ba udadat bangkeren u summarize biang ya kata keju u ya ban haka por ba uduai haka jaga ba fokus sya play u fokus pemban sya kita kinu skam jongu Ukran pemban syak bru baru Jisu ong kane kalong kabamawa nang ta susu don ruki bru kiba penon kam ya ublay ban impress ya ki bru perkat bahaya kene haba ki bru ki krani ya ublay hak bapau Henry hapo jong ki par ki persyang ban impress ban pensengo bahaya ki bru ki penon kam ya ublay ban yo yang takaburom kane kalong kajing insult Sya ubleh lene kejing in sol ya ubleh muntur mentah fi la fi syong angun si perlok la dan ubakran ubri ubakran syapi entre ka kaman chung ka pai syawepat kata kalong ke bapan skosi ya uwe dinem ukran ya pi andre ke jimbut jemberkan chung ka kaman chung ka pai syawe kata kalong ka bapan skosi pat kata kalong ka jinwai jong riu arasap ujisu ong shisha nga ong hapi kila yo ila ke jong kabainong kajingmut kajingkeman jong kibru kalong kathong kajongki kajingkeman jong kibru kalong kabainong kajongki omdon kabainong hamneng omdon kata kabainong bomjukut tang kajing yero lene kajing yo asngo jong kibru kata kalong
kabanong kajongki. Kadakot kabahenro, bentapan ujisu uai yang katarukom kabangende kumno bangin duai. Ujisu uang haba me Henry me haba me duai tole rung sha kapulit. But haba me la khang ya kajing khang toker pat ya utra jo me ha kabare. Ti ukpa jo me ubay yo iya me ha kabare un ay nong ya me ha kabapaw. Kapulit hang ni kadeu ya ka kamera marwe. Lani ya kata jaka kabakentang lani jaka kabakenja kabapitan marwe barup ne. Ke bas ngotnat bahag ni. Kajinduai jong pi hakabare kalong ka spa ba hakaba ngilap ya kata ka spa banyang. Ujisu uhika yangi tolong marwe batuble. Om gajing itu, om gajing itu, om gajing yaro, om dang menta kanap Henry P bat ukupa. Kajaka kabare. Ujisu umsyam la mana lani lumsyam la mana ya kata kajinduai pe ba. Ka Bible kadang bon teli kita ke jing thosh phang jong kata jinduai pe pa. Ujisu hi dalade naga por ngilap hapo jo ka Bible ba ujisu uduai ha ki jakai pa. Ka jing kam de ka jinduai pe pa. Penban ka jing kalong ka jingmut halanet jong ka jinduai ka jongi. Hato ngi kran sha oble ne ngi shupen I ya ki briu. Nang ta shushu ujisu ang ukpa jome ubayo iya me hakbari un ainong yeme hakbapau. Kane gamut wat lada omdon bayo omdon mi wasngau ya kata kacindua jempi uble uyo uble wasngau uble uyo yaki umat kiba omdon balaban yo uble uyo ya kata kacindua jempi menmit. Ublei uyo ya kata kajing yam kapajar jar jompe. Ublei uyo ya kata kajing syakri kapari. Ublei ukular ya pi ya kapaino. Nang tagan kot kabahanyo. Ujisu ong bat haba pituai wat bon ketin bej. Kini kikintin bej kamut hangne kikintin ki bomdon jimut. Kikintin keba kinon dua ki yap non kam klem jimut. Ka shentur ka ki Henry ka donot ki ka jangai nauble. Barsisha bon egi bru klem da ngautu ki ngat hakane ki don ya kane ki jinglong. Don ena ka por supor ngi yo iya ki bru ki bondon kam ya kita ki kintin automatically. Nuksa ka por paki dua teng ki bon keten egi shuong yero yo try. But kita ki jindua ki kalong bon es tang ki kintin shu pendap. Teng hapor ngi dua ngi ko pa jingi bahap neng try ngi wan hakmat me try kita ka try ka wan shiwan don ru kibiru kibiya penon kami kita kintin hallelujah Henry ka jindua pat teng la ban ong ba ublei skau tho ka jing pan joki semna perkhat jeliu ka ka ba kimut dak ni kintin ujisu umaham baka ni galong ka jindua ka bathalle. Nang ta shu ujisu ong kum ki gentile ki leni ki gentle na baki yamut om ban ngau yaki kaba bun ktin jongki don gino hikai hagi por jong jisu ki nget kata slam phila ban duai kata fidang long ki bru ki ba khoi leni ki bru ki ba kenjaman sim kum ta ki bru ki pendap ya kita ki jindua juki da kum ki ne ki kintin Henry ujisu uhikayangi. Ublei kemen da ki jinduai ke bajrong. Taki kitin ki bapela. Lani daki jingkran power. Lani ki belong dramatic. Ublei upechwa ya kemen sim pat kadon ke jompi. Lani fikin mau haga gawi kita hagi kitab ngong kisim glonong ka bakhat pra ka khat ka ar phenru haga baki prophet jong ublei bal ki duai da ki kenta ki ong abal tu ngau sen eyangi abal tu ngau sen eyangi kumta ki penon kami kita kitin Henry don ke baca nang ta hagi kitab ki kam ki apostol nong ka bakhat kenda ki bru ki perta shpang jong ka play dina jong ki Ephesus kumba ar genta lai genta ki perta shi ku perta kumta Henry kata ka jinya perta jengki ya ka ju shi ka ju kanam ki usha beden ka bakongsan kalong ka jinglong masisha
kajinget kajing terang basisha ya ublay nang ta khot ka bapra uji suwang naba ublay naba ukpa jong phi utip ya ka ru bapitor kam menshua ba phin pan na o kan mau ka ni kajinduai kam dei kajing yatho sha ublay la tip lupa ngimdan kam ban batai ban yatho ya ublay ula tip lupa kajinduai kam dei kata ka bangi ong blay pechene ngan update ime nga don kata kajinduai kadai kajing pendam ya kadonol kajangi kadai kajing shania jongi hauble kadai kata kajing tei ya kata kajing kata kabangi wan kham hajan shau kajinduai kapin kela yangi shua ban pin kela ya kata kajing shem kajangi kumta ujisu uhikai what do I ban pen iya kiwe what do I ban yo ya kanam what do I what penon kam ya kita kintin klem kam ban do I da kajing long khoi do I hakabari do I da kajing long khoi but do I da kadonut da mar play umpet ya kajing do I kum kajing tho dani ka performance Henry ukmi ya kata ke relationship ya kata kajing ede kumta ngim hakan gajuk hakabaki beri bonsin kajing long kebakan jaman sen hakamat jongkiwe kipen iba kilong ki kristan hakamat jongkiwe kilong ki bakhoi tang online ki kwa ban long paunam langba jong kebalang Henry u Jesu upen kan mau yangi kajing duai kabak hanbor bahaga dei kata kaba omdon ki bru kebayos ngau light no now play kapulit lani ke kamera ka bare ka de ka jaka hakaba kata ka jinlong ka bakan jam sim kasan menta to ngin poi shika khot ka ba khandai hakaba ujisu uhikai ngi shephang jong ka jinduai uong gumne namar kata pinduai gumne kokpa jongi ubah hamleng long ba khoi ka kerteng ka jome menta ujisu uhikai yaki sandan jong ushphang karukom kumno manduai kam de ke jinduai ka ba ngindi ban shubut man kas ngi ka jim jingi lene ka kane ka de ke jinduai ka bangin duai Henry ka long tang rukom tang ka pattern kumno bangin duai uji suong namar kata pinduai kumne lene ngila ban ong ba duai kum kane lene duai da kane ke ju ka men sem ka bangai hikai pi duai da kane ke jumbut kane ke jinduai ka don hakata kadon haka ya kata ka jing dei ya kata ka jing buram ya ka jing IT ya ka jing shania how play but hadin nangta ujisu ustang dagi kintin ki bakalain bor bha uong kumne o pa jongi upa habneng kabanang kong ka ba ujisu uhikai ngi kalong kane ka jinduai ka sedang da ka jing yade ni klemuan hakaman ublay kum kinong we leniki stranger ni wan hakaman ublay kum ki khon ki bawan hakaman ukpa ki but kane kalong kajing penkala pi hakapor jong jisu leni hashwa jong jisu kibru kimna penon kam than ya ka kata ka kinten blay hakapor paki dua leni hakajing kren kajengki kinong jiu kitip ba ublay ulong bokhoi kitip ba ublay ulong ublay bakrau bor kitip ba ublay ulong ublay halor ki ki baro Henry bot ne ki bru ki bar ting man khot ya ublay ko kupa ki perkhat pa kane kalong kata ka ki kabaya jan than bar ublay Henry u Jesu ong haba phi duai kumne ko kupa jongi ke ki kabas ngotnat pa ne ho ublay ong ublay ulong unong thau ublay ulong usim ublay ulong unong bishar ublay ulong halor ki baro andre nagmata jongi khon jungu ublay ulong we ulong ukpa menta haba ki bru ki osngau ya kini kintin kapa kata ka jing sngau ba pher ki wan hapo jong kadonor ka jongki don ki bru ki badan ya ukta ukpa uba i ukpa uba sumar uba yadai ki wa penslureki bat namar kata kala banlong kebasuk ya ki bakin skut ho ya taka jingi jong play
Henry don na prenjongi kiba la san larang ba haga taka jingji haga bas ngosi ba ukupa ngim don kupa ka chip chiki ngila banlong lada ukupa don re ulong kupa ubu aj uba domrian lene uba penmong ki khon blane ya kemi jongi but yo lese ni don kumputa kupa Henry ublay jongi ulong kupa ubayene Henry wat la kataro nganges kembe pesko thosh phang jong kata kidin kupa Henry tu sangam bashni wat la da pidan yo kupa ukupa hakande uba snyu pitipat kumnu ukupa uba habaneng lene ukupa uba pha ude banlong baru ublay usisha ulong uta ukupa uba janai ublay ulong ukupa ubom ju eno ublay ulong ukupa ubom sangat ban ublay ulong kupa ubom klet eki khon but ublay ulong kupa ubom ju ailat eki khon jungu bakin feel lani bakin randin no haga jim juki ublay ulong kupa ubakan jaman sem jongpi kepada kam nangta ujisu syam la sangat tang hangne taka baong kupa jui ubeteng shushu kupa jongi uba habdeng balai namar wat lada ublay ulong ubaya jan bat ngi kumuk pajngi penban udang long ubak hoj bat ulong udang long utah ubadap da keburam ulong uba ij Henry ulong ru ubadan buram lani ubadan ni kata kabor ulong ubaya jan bat ngi Henry udang long pat ukpa jong kabeneng ublay jong kabeneng kumta kajinwai kawanra ya baro ar kajing ij bat kajing buram nangta shushu uang ka eke ka bakongsan ba uji su uang ni kok pa jongi syam la ong kok pa jonga Henry ong kok pa jongi kane ka jinduai ka connect ya ka ying ka sam jongi baro ka we pa ka we nagamenta kane ka jinduai kade nagamenta iwe ya jongi pat ai hangi mentah tu map yangi tu wat yelam yangi kagran bai sipang jongi barokhat a plural kamde singular ujisu upun kan mau yangi ba ngim im marwe habangi duai ngi duai kum kabenta lani kita ki benta jong ka family ublay ulong ukpa jonga Henry ulong ru ukpa jongpi but kata kamut ngi de uwe pa uwe nakabenta jong iwe pat nangta ujisu beteng long bak hoi ka kerteng jome ka kenten bak hoi hang ne kamut ubak hoi kaburom lane ka bakentang ujisu uhika ngi bag jindua basisha ka sedang da na kaburom ublay na kata kaburom kejongi kemi yang ni ufokus ka kerteng jome ka hima ka jome ka mon ka jome ka nam ka jonga ka hima ka jonga ka mon ka jonga ka jinduai jong usenran kong atrai to ai ba ka kerteng jome kan yo buram lengba ka jim ka jome wat lada ka dangdon kam yang ban shimno ya kata jing sngot nat jonga wat lada ka ton kam yang manungweng no ya kata jing paunam jonga ngadon kam man sacrifice namar lada lapendon buram ya ukendrar usyakriru usngahun nangta ujisu uang wan ke hima ke jome kane kemut ko try to pen scam ya ke jing char jome haka jingim jonga bat hagani ka prothe bun kibru kibun kam bante yela ka jong ka painong yela ka jong ka nam yela ka jong ka kerdan ya ka balang ka jong ki ya ka hima ka jong ki Henry usendan basisha uduai blay ke hima ka jonga Henry ka hima ka jome nangta ka khot ka basipo ujisu ong long ka mon jome ha khendeu kumba habneng ngitip ba ublay uyo ya ka jing kongu ka bajanai baro ki angel ki kongu ya ka mon jomble don ke jingele persya don ke jingele don ke jing perslam bar ujisu uhika yangi banduai try to ai baka mon jome kan long hangne haparthei hakaju karokom kumba kan long hamne Henry
Kane ka ju ka jinduai ngila ban shimya ka hagi dali ki benta. Dan ke beri ke baong long ka mon ka jame. To me kat ba mimon stu. To ka biang ble. Le kat ba mimon. Kat ba mimon. Kat ba mimon. Ka jing ka longkum kata ka jing skausi. Ka jing IT hadin barem. To mla ban le to kat ba mimon. Henry ka jingmut ka basisya ka bawo jisu uang hang ni kamut kata to le kat ba mimon. Henry kamut try ka mon jame ka long ka babahatam. Wat lada ngam skau thoya ka. Wat lada ka long ka ba Henry nga shania haka mon ka jame. But ka ka ba klanbor bah ka ba jia habang duwai hanga ni ngkom. Ka jinwai kam de tang kata ka jing penum burom yau ble. Henry ka ba kongsan ka pengkeladur yangi. Namar ngimla manduwai da ka ba shisha wan ka hima ka jame. Klem da penrit ia tadi haka tak hima ka jung. Ka jinduai ka pengkelayangi. Kat bangi pelut ia tak por jengi bad uble suki ngi stang banlong kumauhi. Nang ta dekat ka ba khatwe. Uang gumni tu ai hangi menta ka jingbam jengi ka ba hala kasngi. Menne fi ngi fokus ya ka kerteng uble, ngi fokus haki hima uble bat kamon jung. Ka kerteng ke hima bat kamon. Henry menta pat ujisu ustang ban hika yangi bangi day ban wanra yaki ki badai ki jongi sya uble. Ujisu uang to ai hangi menta yaki jimbam jongi kabahala kasngi. Ka jing teu kababiang bahang ni. Ujisu hika yangi uble ude ban wan shwa. Henry upunkan mauro yangi ba uble uker. Lani usngau thush phang jong kata ka jingdon kam jongi kabaman lakasngi. Ka jingbam halakasngi. Menta ujisu uang ka jingbam hang ni. Utheu ya ka jingbam ka basisya. Ya kata ka jingdon kam, ya kata ka jingbam kabaman lakasngi. Don ro ki biru ka ba skau thu baklayangi. Ya kene ka benta ki ong ba kene ka de kata ka sembol namar ujisu ong ulong ukpu jong ka jim ulong uta jimbang ka bakan jam mesim leni ka ketin ke jong ble. But ho kita ki long ka bakongsan haga jim jong. Henry hakane ka benta hakane ka konteks ujisu ukuran chpang jong kata ka jingdon kam the basic need jong ka jim jongi ka baman lakasngi. Ka jingbam ka kam ka jam ka jingdon kam ka baman lakasngi. Balai namar bau ble care ya kata kajin don kam kabaman lakas ngi kejongi don kipor ngi perkhat ba uble upetang ya kita ki kamba ke bakrau lane ya kata kajin don ke baken jaman sem bagi kam ki ba hapo jong kebalang. Henry ujisu upun ngi ba uble upet ya ki baro shepang jongi kajin bam kabangi bu hador ke me kejongi yaki kam ke jam kejongi ke yeng ke sam kejongi kajing yele kabaman lakas ngi Omnon ke ke baret bah ke bangim la manuanra hakaman jomble teng hagapor bangi kendo ik prugyo ni sumuntangi ni khap tersim ma hagapor bangi khap tersim ni kumot sidekot ye kemet jingi berkemisna don ki prugyo tu ki baret ban lengin wanra shoble ublei uang wanra hanga ye ki baret baru ngate ngam ngan pe nang tau jisu ong to ai hangi pet ya ke bakongsan bang ni ujisu hika yangi ban don ki bro ki basngau ba kilong lain lo nang ta jilong ka bang ke jam bersih bagi ong ngam don ka mandua pang ki baret Henry ujisu hikai ya ka jishania man la ka jingbam lani ka wepa ka kam ka jingim jongi kamban la kasngi lani ngi im mandakasngi kalong namar ka jing ai jong ble wat ka jing ring ka jing pai herman sem jong iru ka de ka jing ai jong ble nang ta shu yusuong hala kasngi kane ka hikai ya ka jing shania man kasngi ai hangi ya ka jing bam ka batang lai posngi lani shiposngi Henry ong ko try to korsal nga hala kasngi hagi por jong ujusu manchua bun ek bruki imsngi da ka babalasngi kitre mentakasngi but kiba mentakasngi kumta kane ke jinduai ka kitjimut ka chiliuba kalong ka jinduai ka bang ong koble ngadan kam yame manlakasngi
Pat kane kalong kajing shisha. Nila bandon dia kata pisah haga po jong ka account jongi ki kam ke jongi lene ke jing kunai pisah ke jongi ke teknologi Henry haga jing shisha ngide ban shane hauble. Shiklimat kita ki eki baro kila ban kelal. Kumta ngide ban shane hauble. Nangta ujisu ong kajing bam om kajing kerhai. Kami ya ke eki bas ngot nan bhag ni ujisu uhikai ngi banduai na ka benta ka jimbam ka jungi om na ka benta ka jing ruspa om na ka benta ka jing kerhai ka jimbam lane bread ka thau ya kata ka jing non kam om kata ka jing khwan mentoy ublei ukular ban ai lane ban kami ya ki eki ka bangin don kam om kata ka jing khwan mentoy lane kata ka jing kwa brai ka jungi but kani kalong ka badan kambha hakan ka juk ka bang ye bet han ye kita ki eke ka ba he ban ki ban long kham he ki ban long kham ruspa kham halor ban kham suk u jisu u hika yangi ba ngi de ban shanya blay to ai yangi ya kata ka jing don kam ka jungi fitip balai ka jinwai ka ban lagasi kalong ka badan kam he namar ka jing shanya kababan lagasi kapan bat kapan scam ya kata ka jing ne jongi ukhon ubum jukran ban ublei ujangai ubum jukran ban ukpa jungu ujangai no na ukpa jungu Henry ka jing chania kababan lagasi kapan long ya ka download bandon ya kata ka jing de lane ban connect yangi ban ublei nuksa haga jingim jongi lada ngi shania haki parents ke jongi ngidon kam yaki but kata ka jingide jongi ka scam Henry ladaki khon kila he kila rangba but kim shani ashu haki parents ki jongi kim don kam shu yaki but kumta haba kim don kam shu kata ka jingide jongi ro khoi kam ong baka jaga Henry katlot no kata ka jingide jongi but man lagasngi la pan kan mawingi try nga don kam yame om ka jing pen im ka batang hisen na kita ki om haki jing e ka bajanjar Henry haman lagasngi haman lagi klimat dong ka jing ka jaga nangta ka khot ka bakhatwe kani ka khot ka pangkan mawingi ba ublei usan shar ya ka beneng bat ya ki eki paro ukmi ya ka jing bam bat ya ki jing don kam jongi kababan lagasngi long uba jangai than hado ba kami isu ya kata kejindon kam jungi bun kam than hado kata-kata ba unam skam syu ya kata kejindon kam jungi ujisu uhika yangi yaki aka kabas ngut nan ba kajing kristan jungi shem latte ya ka hakanorum ke jungi hi Henry haga jing shene jungi halagasngi jing shene jungi halagasngi hauble nang tau jisu beteng Joshua ka khot ka ba khat ar uang gumne to ma bro yangi ya kirkang jongi kumbang ngiru ngimap ya kita ke bale snu yangi menta kani ka khot kayat na ka jinon kam ka ba kenjamet sha ka jinon kam ka ba kenjamet sim namar hadin ka jingbam ka ba pen kedangi ka khapo jongi ngidon kam ya ke eki ka ba kongsan ba haga jim jongi kum kibru bat kata kalong kajing map tu map ro yangi ya kirengkang ke jongi ujisu upen yade ya kata ka pop bat karam ke jongi hakten English ki ong adapt ni karam kane kalong ke ek bas ngut nan pa balai namar hakini ski bat hakiti ski jong ujisu ro kidon ta kibru kibom don show kata ka jingide AA baru play ki berkat nga im yala ka jong ka jim nga lekat ka bangas ngaumon ngam don kam ya kata ka jingide batno re batno nga khlem le pop ngam skau don kam ya kata ka jing map jong play Henry ujisu uhika yang ya kata ka AK ka balong mar persha unu bru udon AA bansiu shau play ngimla ban ong ba ngilong ngim don kam yo play balai bat kita ki eki namar ublei dema uba thawengi dema uba pen im bat uba yai pen im yangi
ubayai ai ngi yang kata jing im haman la ke sngi jong ka jing im ka jing dei ma uba ai ngi yang kata lat bangin ring mensin man penher mensim saji sin hagawi pat ke kliman haga jing jing ude hok man yo yang kata jing ko ngo bat ka jing syakri bat habangin laptop kata karam le kata rengkang kanang jur kapop kam de tang ka jing bakla kapop ka de ka jing yele persya ya ublei bakut but ujisu uhika yang iba yen wan ban pendem hauble but ong pa tu mahap yang kemi ujisu ukemi lenti ba kisenran ju bakin pan map man kipor kane kam shemut ba ubangit udulut yang kata jimpen im man kasengi unam do yang kata jimpen im Henry kamut bagi khon jomble ki yai wan bara bor hakman ukpa daga jing sngaurit bat daga jing kela kabamut ubasarong ubure yakipop Henry usendran basya upla yala ka jong kapop kumba ngiru ngimap yakibala snyuyangi as we forgive our debtor hagabe pat kalyang try tumap yanga haga juga rukom kumbang ngamap yakiwe kani kalong jindua ka bak heba namar bot ki bro ki kwa ya kata ka jimap na uble kan ba yela depat ki kentat ban map yakiwe Henry ujisu ong ba kini baro ar ki de ban wan haju ka perla ka de ban longkum jo ka danut kepala yo yang ka jimap ka deru ban map yakiwe balik kalong ka ba siapa map an kena hok ipikre ka jimap hisha kalong ka ba namar kibru da shisha haba ki penmong ingi kalau ka shisha ingi bagin map iki don kata ka dakmong ki balong jeliu ba kata ka jing sha syukur kata ka jing sha kentat ka jing sha thok ka jing sha shat lan ka jing do kata ka jing shania ujisu syam la ong ba kini ki kilong ki ki baret Henry upun kan mawingi ka jimap jong upleyangi kalong ka bakarau but habang yes ngautu ay kata ka jingsen jong blay ka penjam ya ka donut jong ibat kiwe nang ta ka jingma map bunsen kalong ka mapa balay ujisu unsa batash khamshai ya kani ka bentah haki singi ka bansawan ka bangin sakana kiwe par ki bentah namar ka jingma map kalong ka maha balay namar ka pensyai ya ka jing teli ka ba yo lese ngim scout ho ya ta ka jing jong blayangi lani yo lese ngim scout ho bangin long kinong pop ubriu ubalayo ya ka ta ka jing map but ka jing isne no blay ude pan yo ya ka bensem man map ya ka weru kumjo but tungin keren ya ka jing sha ka jing map kam long tang shiklimat teng teng ngiduai but sha nyong ko try to map yaki try to mapiki bat nang ta hagasing kawa sawut kata ka jingpang kata ka jingmong kawan biang kani kam shimut ba ngila feel teng teng kipan map nangi yong to ngila mapiki Henry hagatuk klimat ngila kin man map Henry la shay par habang ikan mau biang ya katu ka jingle jongki kawan no biang saisen kata ka jing sngowi kani kam shimut ba ngila feel teng teng ka jingmap kalong karukom it is a process teng teng kalong kathma kaba yele burusina kamal jomble but man lagi por pi IT biang yaka hao kajimap kam shemut bangi pediang ya kata kajing le kajongki kajing bakla kaba ki le ni pediang iki kajimap yano kam shemut ba ngilap kita ki gijile jogi ki biang lut lene ngila kala ketat ya kata kajing stop ngila klat no ia kita kejik stop yang kita kejik ia kita kejik ke baki le hak kejik begini kejik sini baik ya kiwe kejik map kamut IT yang kita kejik thang jongi hauble ni kentat ban ai ia kata kejik jing isi kan sansyar ya kejik imajui nang ta dekat ke bakat ar ujisu uhikai ubriu ubalayo ya kama udir ubalayo jing map ude ban map bekwe pimla ban yo pediang ya ka jing isne jong ble
kat ba phikan tat man pen I ya ka jing is na jampi hagiwe ka jingmap yakiwe kamut ban map yalade nang ta kar khot ka ba khat lai u jisu bateng to wat yala mingi shaka jingban shoyru henry tu sumare ngi da ka basnyu namba ka jongme longki hima bat ka bor bat ka burum ro hala karta amen kani kar khot ka pangkan mau yang yaki ek ba kongsan ba ka jing im kristan kam de ka de ka thama ka ba kan jaman sip ka jingbut yau jisu kam shemut ba ka jingban shoy kana wan shu ha ka jim ji kamut bangin shania hauble hapleng jonga ta ka jingban shoy ka jogi tungin pe ya kan khot uang gumne tu wat ila mingi shaka jingban shoy ro mentah kan ka long ke ek ba long contradict lani ka ek ba pun klumar bhaingi namar ka bible ka ongi ha ujub dan ka badang kong ka khot ka ba khat lai nama ya ublay syam lala ban penshoy da kabasnyu lani unam penshoy ya lani penshoy mau yano kumta ka ka ba jisu umud hangni da ka ba ong kumde ka kendin ti penshoy hangni ka ya ke jimut ka ba chilu ba ka jing penshoy kamut ka jing tenjuk lani ka testing ka jing penshoy lani ka jing persyang lani kajing persyang lani ka trial lani kata kajing yele gaba kenjaman sim a spiritual pressure kani kam shemut ba ublay upengat yangi hakapop kani kajing dua kamut kopa tu pelaj yanga naga benta bangalak ban kelon try to what syak ba on job yanga da kata kajing penshoy bu yanga kham hajan patme ka jinduai ka hika yangi ya ka jing sngorit namar non katu kat ni kiba sarong kiba sngo sarong ya ka jingim jongki bar ya ka jinglong ka ba kan jam sim ki bar ki ong ngati ka long bakhlai ngalaban handle le lade ngam ju fail henry ubangaj ubaklan usngo tho klam ka jing yarap jong blay kilong kipatlot Waki Kristan ki baklan bah ruki kelon lana kim shania lana ki shania than tang halade namar katba ujisu de namar kata ujisu uhikayangi bangin duai halakasi ban yo ya kata ka jingya da kabakan jaman siu kan mau ya ba ublay open showing henry kaba ka ujisu ong hangne kalong ba ngide ban shania haublay henry ublay open showing nangta ublay pen iyang iya ki galanti bagin debat kumno bangin la ban lai ublay ula ka bible ka ai ngi yak ta jingkular larangi phai nangkong sha kenong koren nong ka ba shipho ka khot ka ba khat lai ublay ulong ubala ban shania ka jingtan jo kam sham langan happy henry tang ka ba ubri ula ban sha henry ublay ulong ubala ban shania uban sha ban on tenju ya pi tam ya ka ba pila henry rengkat bar kata ka jing tenju haru ya kata ka lat ban lat kanang ba pila ban sya ya ka menta don ki bakali lada ublay ula kular kumta te balai pat ngidon kam ban duai ban lat ya kata ka jing ban shoy namar ublay ukwa bangin jubab ya ka jing kular ke jongu da ka jinget bar ka jing duai ki jingkular ublay kimde ban perlong yangi mangin alchemy klem le kilong ki jingkhot basisha hao ki jingbun shoy ba ki jing skotnat ki jingbun shoy kamlong kapop namarkat uji suru kat ukhon ublay udang mat le udang sya ya ta ki jingbun shoy henry kathama kasdang haba ngi island ya kata jingbun shoy kan shong hapo jong kadonol kajengi kumba ka ong katin menshwa pimla ban khang ya kasim bakan hair nak lejem henry fila ban khang ya kasim bakan shna ne bakan kapeleng ban thaw ya kaskum hak lejem ka jingbun shoy kan la banuan hagi khmat hagi skor ba ke jingbun kajengi henry fila ban jet hae ba kadon jampi kan syong
Nang ta uji su uong shushu Henry to sumar yang ina ka basnyo. Kani ka kan mau yangi baka jingsnyo kalong ka basisha. Usoitan ulong basisha. Kathama ka baka jaman sim kalong basisha. Baru jisu uhika yang iba ngimdei man yelek kaya bat kapop. Penban ngidei ban duwai malagas ngi. Try to pelai im yang yada ya kadang janga bat to sumar yang nakabasnyo. Kanai ka patang kisha ka don kam ya kanai jinduai. Ngim ha kanai juk ba ka jimban shoy ka shlei ha ka jingim jungi ka baman nakasngi. Kala bandilang ba ka pornography, ka jing lalot, ka jing sarong, ka jing kwabrai, ka jing kerni, ka jing domriang, ka jing IT jungi ha ka pop. Ka jimban shoy benta ka rong lengba ka phone, lengba ka screen ki media bat ka imlang salang ka jungi. Bat bon agi bru ki perkhat nga ngalaban handal ya kani Henry Yesu uhika yangi ban shania hau ban shania halati nangta ka jinuai ka de kata ka jingede ka baka jaman sim kani ka jinuai ka penkan mawingi ya ka jinjob ya ka pop kamde shpang ka mon ka baklain kamde ka de shpang ka mon ka baklain ka de ka jinglong disiplin ka jing persyang kalong shipang ka jinglong batu ble kaleni kata ka jingide batu ble namar ka jaka ka ba shene tam na ka benta upangej kalong hajan ukpa nangta shishu beteng nama jongme long ke hima bat ka bor bat ka burom ru halakarta amen kani kalong ka kentin ka baklan bor pa don ki start bible menshwa ki ong ba kini kalang haka original haka bala tho ya kini kani ka benta kamdon don ki bangai ba ya kani ka benta la syuat ya ka hadin bala pendapan tho ya ka ngamtip ya kani Henry haka jingisha kani kalong ka bas ngot nan pa bahangin penkut ya kejinduai da kejiniro ya obleh hadin bangila wanra ya kata kejindon kam jungi ya kata kejinggela jungi kejimpen shoy jungi hakawan obleh ngikan mau ba ka hima jong ka beneng ka de ka jongu ka bor ka de ka jongu ka buram ru ka de ka jongu ujisu hikayangi ba ka jingim kristan kam desh phang ka jinglong shlur halaka jong ka jingla Henry ha ka jing shenia jongi hauble upangai umju duai ban yo ya kata ka jingeda suki ujakno bar ulong no umrao jong ka pop Henry usanran ubayale manlagasngi banwat yo kupa ulap yaka bor yaka jingeda yaka jing lamlenti bat ka jing pelai namar ba ublei umlong taung kupa jongi haga juai ulong ru unong yada jong kahima hadin ba ujisu ladap ban hikai yaki sendran jong ushpang ka jinduai ujisu upai biang sasha ka bepat ka benta ka bokongsan jong kane juai bat kata kalong kejimap uang namba lada pi map yaki bru ki barangkang jongki ukpa jong pi ubaham neng ru un map yapi Henry lada pim map yaki bru bat yaki rangkang jongki ukpa jong pi ru un map yaki rangkang jongpi kane kakran ya kata kejinglong ka kongsan pa batisha kane ban pelong yangi ban shania ban kemi yala kadonon nangta kajimap kamdei kajingjit forgiveness is not an optional ujisu ukran shai pa uba layo ya kata kajimap uru ude ban map ya kiwe shem la alat yangi bagin bu ya ka hakadon jangi ya ka jing thang ya ka jing ngosi ya ka jing put ba ka jing ka kaput ba ka jing bomsap Henry ngimla malen ubriu ki penmong yang imbun sen don ke jingmong ki blong jeliu pa ke jishania ke jing syak antat ke jing syak thok ke jing syak marway ke jing kular balapai ujisu ong baki ne kilong ki paret Henry ujisu ukan mau open kan mau yangi ke bakham khrau ban yaki ne ki ke ba beli kalong kham khrau
ban yaki eke ba ngishem hagaji mujungi nang ta kajing map pi haba kibru ki kantai ban map dan arti ki eke pacha yole se kim sngau tho ba kat hadukat no blei wala map eke lani kim sngau tho hadukat no ka pop jongki hi kan long ka bakhia ha ka du blei namar habang sngau tho sha ya kajing ai isne ublei ka pencem ya kadon jonge ya ki weru nangta hatu kamut bangi de ban le ban yo ya kajing map menta bon ki blu ki ba sngot ho bakla ya kan ya khot bar ki prakhat kumno hatu kamut ba ngi de ba ngi yo ya kajing pan im da ka ba map ki we ujisu shem la hikaya ngi hangne bangin yo ya kajing pan im la ki kamri kan mau gajing ye thokana halong lum kalong kata gajih hikai ya ki sanran kumno ban im kum ki dong snong jong ki hima uplay pi ngi im hak ni juk menta hak ba ki bru ki kloi ban kantai ya ki we ki kloi ban be ya ki we ban klet ya ki kloi ban karen persha ya ki we ban that ya ki we henry ujisu hikai mar khangpong ya kalenti jong ke jing isni ya kalenti jong ke jing ai bat kalenti jong ke jing map namar kading phna kamde ka jaka kabang ni shuyo pediang ya ke jing map hendrai ka longru ka jaka hakaba ni nang kumno ban map ya ki weru kumjo tu ble ke jing suk unkur khu ya kan ke jing sngap jong phi hado kan ke banta ya kan ke jing ka jong takasngi ngin second do phi ha ka pipat ka banta tat hado takapor nagabenta ke burum jong blai togin ong lang amen.